Kipulit Karinja Police Station haga sining kong kila khot hajiria u General Secretary ka seng Nyotrep Youth Council sengkmi samla Isaac Basaimot namar ka jingkhanra ba jingkem ya armut kinong hi drugs min haga shitrik unailur hapok ka thain lapalang pokse badrinja Pi ka kidon sibun ke kumbang OP ka kadon ka jing khai drugs si kumbalong ni ha po ka jala ka jongi kamdei shu tangkini ki bedi halenti ha sengkiang ki bedi ha surok di kidon ki briwat ki basyong ha kabor ki basyong ki syuki kidon benta le si dai maki ki babtha ya ki pulit balada filap ki khot jong HYC bakhandra drugs pengat ki kendon ba fair mala sisien bala pengat ki kendon ba fair hablet hajir hablet cakut hablet support police station umut ka kinang mut balamba ka ni ka jingle kan pentelat bor yangi kumboong the way na ka riurang ba kani ka jingle jong pulit kanang aimun sim arsha yangi Yau ni unong ilam ke HYC la sinran de ki katu kat ni ki longkmi lembat ki nong ilam bat ki khot ka seng HYC ki balaya tur Rinja Police Station ban pinram juri ka ni ka sinjam bala shim de ki pulit haga ban khot hajer bat pingat case ya ki nong ilam ka kin hun seng bhalang ka ba mi ban rat ding khong ya u drugs na ka imlang salang jingle jong ka HYC ke kala le ka ba hatam hikin nam ta ki kun samla Jong ka snong jong ka dong jong ka ri berjaj penriu mo kajing lek jong ki kalong ban penduk jaj kini kajing sniu nre akan no kom bakini ki polis ki pengat kendon kumne kenya kini ki dekot jong ka isosi ngi mlak su thu su bat ngim pe phang te ka kajing mut jong ki to ki kwa ban penroi kajing sniu ban yap du ban yap lut kun samla senrang ne atau ki mut akan no kom ru ngiไปพังสุกอย่างจริงจ้าki polis ki deban kersan mo ya ke ke babah ki le habangi pet mangi pajba ngi i bekile ke badai te ki dekot jong ke iswasi ka jingle kini ki polis ro ka bala i sagmat sisa ngi kain bangit pen kat badon ki jakak so ai kendon ko mat kom no so ki penyam periau jai ki dangle ya ka kam ka babah nri bang ki ka ki mot pe ki penyam periau ini kapam songnya ada kumne setiap ingin hampannya le boh kumangi kis ngap pai bakasi dan kamban yang bo kajalak ki kapas kabah Kadgum ka khubor bayo ki pulit kilapin ngat hadu southly ki kindon an persha ayu samla Isaac Basaimot namar kani ka jingkem ya unong khai drugs kilong kami kala kintho jore kani ka jingkhot hajer but ong balada ki pulit kile kumni ya kinong ilam seng bhalang ki bami ban yakhon persha ayu drugs kani kan aimen sim but pinchlur shu ya kinong khai drugs ban pinrung ya drugs ha ka imlang salang li ba khat ani tai ngam wan kedai ba kejingja ba men sitrik ka baja ni Rinja ka di singlei bangi obat ya argut ki ba supply drugs ki ong na bangi bat teng meng la lomba mi sau ni ki bangi khang yu plet bung le kamram e kam simla dei kum kata ka jing komplain plet banani bo komplain te ke ka ba wan plet tu sniru ai ong yu apsa ngin kli sha bangi mar ki kam tek plet ba plet kam le ki wan ni de kira yu ngon da dap ka kam ka jongi ngin ai plet ban la dap lu ngi ai plet ter ya de di tentu ni ani shi ba ya de tang kata hi ka yu bi bu an